Shah test drok kynsan u Cristiano Ronaldo shuwa ka jingïalehkai hapdeng ka Al Nassr pyrshah ka Al Hilal lashai ka sngi bar ha ka por 11 shiteng mynmiet. Khublei ïa phi ki paralok ki parajor baroh kiba ju sngewtynnat pynsngap ïa ki video ha kane ka channel, bad lada phi dang dei kiba dang thymmai ha kane ka channel, sngewbha wat klet ban subscribe. Ka long kaei kaei ka bym lah ban mutdur bad bym lah ban poi pyrkhat ba shuwa ba sdang ka jingïalehkai hapdeng ka Al Nassr pyrshah ka Al Hilal, ka ban sa long lashai ka 12 tarik u bnai May 2026 ha ka por 11 shiteng. Na pdeng jong ki rangïalehkai jong ka Al Nassr, khamtam jong u Ronaldo u la shah test drugs. Bad kaba kham sngew lyngngoh hangne ka dei ba tang hapoh ka saw taïew, kata tang ka shi bnai, na ka liang jong u Ronaldo u la shah test drug haduh lai sien. Bad kaba khatduh ka dei hynnin ka sngi ka 10 tarik May 2026, ha kaba katba ki rangïalehkai jong ka Al Nassr ki dang don ha ka training kyndit kynsan, khamtam na ka liang jong u Ronaldo u la shah test drug. Bad kane ka dei khamtam namar ba ka jingïalehkai lashai ka miet ha ka Saudi Pro League hapdeng ka Al Nassr pyrshah ka Al Hilal ka dei ka jingïalehkai kaba donkam tam na ka bynta ka Al Nassr. Bad ngi lah ban ong ba naduh ka por ba u Ronaldo u la leit pynbynniasoh sha ka klub Al Nassr sha Saudi Arabia, ym pat don ka jingïalehkai kaba donkam tam kum ka jingïalehkai lashai ka miet pyrshah ka Al Hilal. Namar ka ban long kum ka final na ka bynta jong ka Al Nassr bad ka Al Hilal. Lada ka Al Nassr kan jop lashai ka miet, kata ka mut ka la ïoh khur ïa ka trophy ha ka Saudi Pro League. Katba lada lashai kan rem ha khmat ka Al Hilal, kumta ka dang donkam la kumno kumno ba kan jop pyrshah ka Damac. Kumta dei hangne ba ka jingïalehkai lashai ka miet kan sa dei ka jingïalehkai kaba donkam tam, kaba dei kum ka final na ka bynta jong kine ki ar tylli ki team, bad khamtam ka jingdonkam ka dei na ka bynta ka Al Nassr, jia katba jia, long katba long, ka donkam ban pynlem ïa ka Al Hilal lashai ka miet ban ïoh khur trophy ha ka Saudi Pro League. Ym pat ju don ki TV channel kiba wan ban broadcast khnang tang ïa kawei ka jingïalehkai. Hynrei lashai ka miet san tylli ki TV channel na kylleng ki ri ka pyrthei kiba la tyrwa ïa ka Saudi Pro League ban broadcast ïa kane ka jingïalehkai lashai ka miet. Kumta kane ka jingïalehkai lashai ka miet hapdeng ka Al Hilal pyrshah ka Al Nassr kan sa dei ka jingïalehkai kaban sa paw nam bha ha ka jingïalehkai baroh ha ka Saudi Pro League. Wat lada ka jingïalehkai kan kut ha kaba ïakhaid, ka Al Nassr ka dang don ka jingkyrmen, hynrei la kumno kumno ka donkam ban jop lashai ka miet ïa ka Al Hilal. Kumta ruh na ka bynta jong kito ki paralok kiba kwah ban peit ïa ka football lyngba u Epic Sport, ngan sa buh ruh ïa ka link hapoh comment section jong kane ka video. Bad kata ruh ïa ka link phin sa ïoh haduh lashai janmiet. Khublei shibun.